Kumno ban kren phareng shi paralok, kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step khnang ba phin ïoh jingmyntoi na kane ka video. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe. How was your result? Kumno ka result jong phi? It was good. Ka shu biang hi. What is your aim in life? Kaei ka jingthrang ha ka jingim jong phi? Till now, I have not decided. Haduh mynta ngam pat rai. I want to focus on my studies. Nga kwah shuwa ban pynleit jingmut ha ka jingpule. I will decide later. Ngan sa rai hadien. Why you said like that? Balei phi ong kumta? You know, in our life, every minute, hours, our mind change. Phi tip, ha ka jingim jong ngi man la ka minit, ka kynta, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka la kylla. So, I have to study well and let's see what I will decide. Te nga hap ban pule bha bad ngan sa peit kaei ngan rai. My decision won't regret later. Ka jingrai jong nga kam dei ban babe hadien. A wise man make his own decision. U briew uba stad u rai hi da lade ïa lade. If you want to win in your life, lada phi kwah ban jop ha ka jingim jong phi, stay away from people who discourage you. Kiar na ki paralok kiba pynduh mynsiem ïa phi. The more you read, the more you learn. Katta phi dang pule, katta phi dang nang. Never stop learning. Wat ai ba ka jingkwah jong phi ban tip kan sangeh. When we sit alone, we use think a lot. Haba ngi shong marwei, ngi shait pyrkhat shibun kiei kiei. One thinks if you want to do this and that, family does not support you, we lost hope. Kane kawei, lada phi kwah ban leh kane katai, kiba ha ïing kim kyrshan ïa phi, ngi duh jingkyrmen. Just do what makes you happy. Leh ïa kaei kaei kaba pynkmen ïa phi. If you have a goal in your life, fight for it. Lada phi don ka thong ha ka jingim jong phi, ïaleh ïa kata. If you have to fight alone, don't give up. Lada phi hap ban ïaleh marwei, Wat kynran dien. Don't let your problems will discourage you. Wat ai ba ka jingeh kan pynduh mynsiem ïa phi. Be patient and trust your journey. Ïaishah bad shaniah ïa ka jingïaid lynti jong phi. Don't be afraid to make a mistake. Wat tieng lada phi kum leh bakla. Everyone learn from their mistake. Baroh na ngi hi ngi nang na ka jingbakla.